nong penia ya kani ka jingalang hai ni ka stengsi ka bamata iba grospa rentatian iba deiru treasurer jongka CEC jongka parti ka jongi ban ngamla ru klam da pau ya ka jing ai ku play ka jonga na ka i president rangba jongi iba aden melo basai moy iba don rekat bagi hakani ka jaga ngai scam ba ka stong soyong kala up community la slim balado baga voice of the people party kawan banyu kejat hagni ka snong ban hagni constituency ka i ka jompi te kani ka si kala poi ban kani ka bor ka pamenta na kalian ka jogi ilawan hagni ka snong ka i ka jompi ngai ru ka jik khublai kanum jer kerteng dai ngai khublai kelum lang yang baro ki para members ki party workers ki non christian ki jong ka party ka jogi kula don ka pangi hani ka por hagani ka jaka hoi kublong di bagrop per ngemla apan klet ru nakamta jong iki patma hagani ka por ki belawan shagani ka jaka wat apreng jong jik benthut jong ni uslam nrei ngidam ke jingai bagi ki baro kilo ke jipnya ke jong play bagum ne pan ila banyak kedu ulang hagani ka jaka nakaliang ke jongi kum ka party ngidam priang subhai pi iwe nadu ka mensiam ke jongi hoi kajing semua jong kajing kawan ke jongi hakani ka por ka pamenta kalong pet banwan ban berung dekot ya kino kibadan ka mensir kibasko thu ya kan nongrim baga voice of the people party ka yen banwan shakmat ban pinsno ld baga voice of the people party ban nang me shakmat ngine trailang kumno om tang ban sandur ya kani ka soyong konsensi ka joki rekan mang idon ya kajingkat kle ban sender ya kani ka ri ba kajat pre ka jogi ban khamtam ya ka jela ka jogi hi baro ka wei ban nge scam ba kum kinong soyong nginong sadien henry nginde don dekat nginde don bentar kat kumno ban sender pat ya kani ka jela ka wei ka jonga bat ka jong phi ho syab nginya syafrang kajikren ka jonga kanum dei ka bajrong namar yakata ka benta on sim dei president rangba jongi iban batai pnia halo sibun kimat kibai dei ban ka jingrong jiman joka san himasima hagni ka jela ka bai ka jonga ba ka jong phi henry khendiat nakaliang ka jonga ngasko ban pen pau ni ka por ba nakaliang ka jongi kum ka voice of the people party bali ihap ban jiet ya gani ka senjam kabangin seng daga wei pat ka political party hagani ka jela ka bai ka jonga ba ka jong phi ka jela ka jongi ka jela meglia kani ka jela ka barit henry don sibun ki political parties what apreng ke jingbon jo kita ki political parties nagaliang ka jongi kum ka kenhun ila rai rangba kum ba system tam menshua ban seng pat daga wei ka political party namar balai namar ngila ui bamdan daga wei pat kala kalenti habangi kwa ban wanra ya ka ek ban penba ban penbet pat ya kani ka jela ka bi ka jungi kani betang da kani kalenti bangin sedang da ka ek ka ban thamai ban wanra ya ka ek ka ban thamai ka ban long ka jingkerku na ka menta kani ka jela ka bi ka jonga ban ka jongpi ban habangi seng ya kani ka party ka jungi ngaskwa ban wanra akabat jongpi ni pur ya don na pre jongpi play players go habangi let na ka wei ka jaka skoi pat ban ya thu yu pata kan nongrim kabangi kum ka voice of the people party ngiyeng ka voice of the people party kadan artli ki nongrim bangan syom ya pi ba hakini ki artli ki nongrim baro kisdo hakini artli ki nongrim lada kini artli ki biang kande ka jingkur khuba na ka gari ba ka chat ban riu ka jongi ngila bande sibun ki ke lada kini ki artli ki nongrim ki biang baga nongrem ka baningkong ban ka ba khamat joka voice of the people party kalong ban wanra ya kata ka senshar khadar ka ba khoj ka ba suba khlem kani nginnumla ban jam shakmat ha ka jia lenti ka jogi lagalong nagaliang joka party lani lagalong nagaliang ka jogi kum ka chat ban riu khlem ka senshar khadar ka ba khoj ka suba nginnumla ban perkhat bagi ek baro kin bet batkin renti namar kadai ka sensyar khadar kaban rai
ya ki baro hake lang kasalang kajonga bat kajong pi abang ya keren ya kesensar ka khadar abang ya keren ya kata abang yong ka politics larang ikert yang dien katokole snem larang ngikren ya ka politics habi dia ka judge benriu ka jongi pun na pedeng jongi ngem sotenat ngem kuak ban sngap abang ikren ya ka politics kadau ba kalong ba ka politics lampin sedio ya ka ha kata ka rukum balapin suthu bakla yang i upai ba ban suthu ba ka politics ka dei ka ba kung kita kipriu ki babet ngem dei ban yadon benta batka namar ka politics ka bang ilai i ki por ki balai no kare ka politics jong ka jing pentame beriu kare ka politics jong ka jing thok ba kare ka politics jong ka jing thiet khle beriu kata kare ka jing suthu haki babun badai namar tadau kalong ka ka ba bar ka bajuat na ka benta ka jongi abang irai abang yemi sakmat upai ba kare ka election arpulai kalong ka bang hap banle siki pada ban pin suthu ya kata ka jing suthu bakla ka juki habi dei bat ka politics Rena kaliang jong voice of the people party ngiyong. Na kabanta jongi. Ka politics ka politics ka babet. Ka politics de ka politics ka bakhud. Ban ka politics ka banwanra. Ya ka jing mentoy. Na kabanta jongi lang baro. Kata ka nongrem. Ka baningkong ban ka bakhabat ka balongkum ka thongru. Jong ka party ka jongi. Ban ka nongrem ka baar. Ka ba voice of the people party ka yeng kalong. Ban penne ya ka hok long try jongi. Kung ki try muluk. La kalong akhandau siap, la kalong akor komem ka jugi, ka culture ka jugi, ka ketien ka thliet, ka jinget, pada ki benta ki babun. Namar kum bagi jupet kan mau. Yong kum ka jaj beriu, kum ki khasi. Ngimdon na kawai pat ka jaka, ka bangila ban let, lat na kani ka jaka ka bu play. Ula ai kerpang yang abat yapi. Ka jaka ka bu play ula kerku. Ngimdon dakawi pat ka jaga ka bangingin len dei nama kataraw na kaliang jong voice of the people party yong kan nongrem ka baar kalong ban penne ya ka hok long try ka jongi kum ki try muluk kita gidei ki artli kin nongrem baga voice of the people party ka yeng naskwa ru ban wara ka jong pi ni por ka bamenta desi bon na pleng jong pi pisio so bon na pleng jong pi pisio i habi dei bat nga andrei ngakwa ban bu ka jong pi ni por ka bamenta balai ngarai ban penyes no yaladi ngarai ban ya trelang ban kani ke kenhun ka bapoi ban seng ya ka voice of the people party ka dau ba na kaliang ka jonga balai ngarai ban penyes no balai ngarai ru ban mi sakmat ban ya khon ya kani election ka barang dep ban habang ilayo ya ka jingjob ka dau ba hi kalong namar habang apet ngajuong ya kani kat sabangalay lada dei banga perkhat tang ya ladi simet na kaliang ke jonga ban ki parok ke jonga ru katu kani ki badon hapo ka party lada ngi perkhat lada ngi dei ki bre ki bangi perkhat tang ya ladi simet ngem dongkam ban mi sakman ngilabiang ka kam ke jam illa bat berbet benbiang yala ka joka ye kesem ya ki khon ki ti katkum badai ban benbiang kubu kupa joka ye ngilabiang balai bat penjenjar ban mi sakman wat ban res ya kakam kejonga akan mau por pengarai bagi khoni kani election na kaliang jokat sorkar kelak penmi ya ka an ban khang ya kinong ikai bandon benta haka politik nalari itu ko por ngalarai ong longkat balong ladang adong kam ban mi marwai ban persya yang ni ka an ka banga sotho kani ka an ka ba simno ya ka hok kejonga ko wei ni kinong song snong jong kani ka ri India ban om ni tam no song snong dai ka hok ru ko puno hikai abaki simno ya kata ngong ngan ya khun ladang adong kam ban mi marwai ru ngan ya khun marwai nroi nga soho pat bangam simlolong marwai lingilai don ki parlok ki genhun keblai ai kerteng lang ban ki bas support ini nadien ban ya khun ya kari ke jingle jok ka sorkar hoi ka wat ka baningkong ilayo ka jingjol ban ka pli lap lenti nga bangam no kam ban i lade resign ya takakam ngala tang ban sim suti ban ya khun ni kani election Henry haswa na kata ngala kucing mut haladi ngalong long kat balong ngala rai rangba hata kapur banong lada dei bang hap wat ban i ya kakam o ngala long lakloy ban le ya kata ban mi sakmat
namar ngasutu ba ka emlang kasalang kajungi ka dongkam shibun ya ki priu ki basutu ban ki bayat hagalti ka babet ban wanra ya ka jingpet ha ka bayde ba ka sensyar ka khadar ngalarai ha ka talpur pada long kat balong ngan mi bet sakhaman rai ai ngoyu blai ling ba ka jing shania ka jungi ha ka jing penyat basar ka jong blai kumbong meneh ka wat ka badingkong to ka jing khon ka jungi ngelayo ya ka jing jong oi kumba ton na jong pi le se pitep bagani sarkar kala persang ban apil pan ya kata ka rai bala piksan da ka meglia high court ling ba single bench la apil barkali ka kes ka jongi kadang ton menta hapo ka high court dengan ka jingat boleh unum eno namar ngitip ngidon hakan nongrem ka babet kan nongrem ka baskem bat wat menta kat pangarang keren nang ni lesi kadang don ka jingat keren hapo high court hagabidi bakane ka kes ka jongi ayo yu play bat kadawa bangimi syakmat kumong pi menne kadai bangam perkhat e tangya ladi ngam perkhat e tangya ka benta ka jonga katkum ka jingla ka jonga hagani ka por ka bamenta hanrei nga perkhat balai ngami syakmat namar nga perkhat ya ka lawe joki khun ki jonga ngadon laingot ki khun ki dangrit ubahe khatar snem pras nem ban rius nem ki khon ki badang rip nrei habanga pet yaki habanga pet ya ka dur khabat ka balului ka joki kom ki khulung ki badang khnah ka kerta ka pelong yang ban kli ka jingkli shanu kenlek kalawai ka joki habangi pa ya bangi pet ya ka ni sensyar khadar kum bakalong menta laima nga ko abat penpau ni pur baga jingya nati ka jonga ko musamla ngalai sibun ki gei ki jingker riang hawide bat ka sensyar khadar hangni ka jela ka jongi bat ngong da dei bangi mi sakmat ladangi sotu ba kadon ka jing pakla kadon ka jing duna hawide bat ka sensyar ka khadar kadai ka kamram ka jonga bat ka jongpi bangin mi sakmat ban penpet pat yaka wat jupet ikiwei ngajong akan mau sa haga sien ka baningkong ka bakanak sedang bandrungi ngapok mulai habang alarai banyak khunnya ka nig election kade ka sien ka baai jengkerman nga habang alarungi ka wei galong ien don wei ilong kebe belalong ka kerta kum kebe jongai ngalarung hata ka ien ban on ngalarung ngalai keren bagi on ngalai keren ngalai thu makadon nya ka nig jing semu itai long kebe yong kum ni nga yong pitep babrek yang nadu bangayo so baga voice of the people party kalami yang nakaliang ka jonga yang alarai rangba atakapur yang ngan kersyan baiknya kani ka party ngamtep yano can say ukertong nakani ka constituency na po maulai riyong lara say do nunuru yang nakaliang ka jonga ngalarai pan kersyan ya ka voice of the people party pan ida ongru palara kiwei amdan manu kiban ai ka jing kersyan ban buat yang ngam marwairu ngan kersyan ya ka voice of the people party kada ai ka jing keben ban ka jing soskem ha kata kaski ban halin nang ta ban yang nalor bang atip ya phi lalong kumukhun atip ya ka jing long ka jong hi yang mensua ngasurai tang ban kersyan ban ai ka sivut ka jonga sa ka voice of the people party nrementa yang nginnya trailang ban pensu thu ya ki wei pat ban nga so thu bagadei kum kata ka jing so thu ka badon haki babun na ki nong song snong jong ka snong molai ki bampet iki wei lada pipet iki wei phila bakla nrei yet swai ladi rai swai ladi ken mau ka jing kala kamla barwan na sabar ka jing kala lanun no kamwan na sabar ka jing kala kan wan swa napo nanga nangi kajikala kan wan rai rangba haba bi so thu pa pi dongkam banwara e kajikala haga soyong konsensi lane haga jelai baru kawai wanum pet sabar wanum pet ikiwai rai rangba syai ladi lada filapin scam syai ladi ngalong ya pi wat kiwai kibadan marjan bat piru ken scam lang bat pi kata kadai kabangi dongkam bandon hanga ban api kadangi dot kejingkit kli nang mata ka imlang kasalang kejongi hagari kapur kerpan mau
nagerpa banyak WRP bangin trelang baka Voice of the People Party balay nga slur banyak WRP namarabang ya WRP siya Voice of the People Party nginom yalam baklay pi nginom yalam baklay pi kum ka party ngidon rupat yaunong yalam askwa ban ya kani kawai na gidaw ba balay nga ray ban pinyas no LD pat kani ka kanhon pat kani ka political party nalor kita kinongrem ki Bangladesh panjatho kamat jongpi Henry kadaw ba sa kawai pat ka mga boy ban ray ban pinyas no ban ka Voice of the People Party kadai pangidon ya unong yalam idon ya President Rangba jongi ubadai unong yalam ubala banlong siya unong yalam jong kacaj petriyo kejongi hadu menta mene nagaliang kejona barwat nagaliang jong ibahaden idangong ngampat ken bagadai unong yalam jong kacaj petriyo namar kacaj petriyo hadu menta kampat itu dakaba kampat bengkup hai ya kata kapur banlong utau unong yalam jong kacaj petriyo bangangek scam banganong bakla habang alaray bat pinas no bagani ka party para habang alaray banya trelang bani ba arden namarngangai I hay ba arden melo saimot pomdei tang budei unong yalam namarhangai habang ekren ya ka jinglong nong yalam unong yalam udai uta ubadon ya ka jingkit khli unong yalam udai uta ubadon ya ka jingkit khli pangai I hay ba arden ba omtang ba udai ta unong yalam Lei udai rupat unong yalam ubadon ya ke jingket khli omtang namta jongi kibai trailang ha ke party lei khamtam ubadon ke jingket khli na kamta ga ri bar ke chat penriu hi paro kawe omdai tangata ngidong kam rupat unong yalam omtang unong yalam ubadon ke jingket khli lei ngidong kam rupat unong yalam ubaslur ngidong kam ru unong yalam ubastat pat ubasyamphang pat kini ki qualities pat ki jinglong baro ngai bau Presiden Rangba jongi ngidon ya unong yalam ubakat unong yalam nama kata daw kala pinsno iladi pat ka Voice of the People Party barngay scam nalo ngidon ya kadongrem ka scam naskwa ban hangni hakamat jongpi baka Voice of the People Party kamdei ka party kabanyalam matla ya piu pata kabanyalam matla ya piu pata sebut kenal hangni ya gawai ka jingong gawai ka jingtho lingba ketien ke jong belai ke bong kanu kecaj penriu kabam yo I jingai kata kecaj penriu kan sejak rengai kanu kecaj penriu kabam don ya ke jing yo I jingai kata kecaj penriu kan sejak rengai masuk men bakum ke party bakum ke Voice of the People Party kadai ke party ke badon ya kata ke vision lani ya kata ke jing yo I jingai nagali ang kajungi kum ka party nilai I lupa lada upai ba open cup hangi ya kabur ban ai hangi ban sencar ya kani kecela ka I kajonga ba kajong pi nilai I lupa ya kecela kajungi light pole saupo ba sunpo nem nang ne sakmat kumno ngin pelong ya kani kecela ka I kajonga ba kajong pi aba ikren ya kajungi I jingai lada ka vision Joko Voice of the People Party kum ka party kajingi jingai kajingi kalong ban penim ban penba ban pen keladur ya kani kejela ka I kejonga ban kejong pi ban penim ban penba ban pen keladur ya kani kejela ka I kejonga ban kejong pi ngimdei ka party ka ban yalam matla ya pi ladau matla uyalam ya upam matla ngitip sadokin poi andai kum ka Voice of the People Party ngemdei ke party ke pamarla bat ngenom yalam matla yo pata ngitip sano ngen yalam mepi bat ngakwa arupat akani por ke pamenta bagani ke cingi I jingai ke cingi kum ke party kum ke Voice of the People Party ke vision ke cingi kanom dei ke vision tang jo ke Voice of the People Party ndai ke vision jo ke ri bat ke jet penriu hi baro kowe baladang ilala ban penlong kumta kajing kermen kandon hagani kejela ka I kejonga ba kejong pi ngidong kam menrai rangba namar kum bangajuong habang alek nagawai kejaga segawai pat ngajuong ini kentir ni kibada nang ni kibala rangba kibala long kebi long kepa
ong idon ya kajingkit kli na kabata kalawai jo ki khun ki kti ki jonga ba ki jongpi ken mau kalawai jo ki khun ki kti ki jonga ba ki jongpi kam song tang ha kti ki jongki kam song tang ha kti ki jongki ndrei ka song rupat khamtam hanga ba hapi ki kebe ki pa menta ayu bangile menta ken mau kalong ka jingker khu lane kalong ka jingtem ya ki khun ki jonga ba ki jongpi ka song hanga ba ki ngin jit hagani ka si ka ba menta hatu ka ai ka bakale menta hatu kalong ka jingker khu ikhun ki jongi lane kalong ka jingtem ya ki khun ki jonga ba ki jongpi na kalian ki jonga ngong ngati ngam kwa pi bakalawai jo ki khun ki jonga kalong kalawai ka badum ka bamdan ji kermen ban ka bamdan ni ka jisngan ka bamdan ni ka jingsuk ka kwa bagal ai ya kalawai ki khun ki jonga ka badan ji kermen ka badan ka jingsuk ban ka badan ya ka jisngan kata ka dei ka ba nga bat mapiru ngidong kam bandon nama kata dau berkat ba kai ka bangile menta kanon ka jingta na ka bata kalawai jo ki khun ki jonga ban ki jongpi hangni opor ngayo wir ya pi iwei kat ki bala banyo sko hangni opor ban ka janmit ka menta one ban finish no ban ka voice of the people party one yen thao pat ya ka history ka batmai jong ka ka jala ka ba ka jonga ba ka jongpi ka jala ka bala jam san phui tli kisnem dan kerta ka bala ka bala ramba ba kum kecela ibet kiwe kecela kibadang tang lai post nem kum kejarkan kibadang tang kum lai post nem tam nei klak kiu syafran kiwe kecela kibang kerta kibadang hamrit banyak kecela kecungi kila simpa yangi nei kecela kecungi sampui tlikis nem I kum bakat badang mi nagawe ka pos ko ipan nginang hier hagi benta baro jogga jingim ban ka imlang kasaklang kecungi ngong tong ini klub to kisan po itli kibras kisnem kiblalet no nei nang ne sakmat ngin pet ya katai ke ban sawan ngin pet ya katai ke ban sawan batong ini trailang ini traistom ban ngin thau ya ka history ke bat thamai bagi longdien ki mandien ki jongi ken mau ya kane karai ke bangi ngirai menta hang ne hapo ka constituency ke jongpi hang ne hapo ka snong ka bae ka jongpi ka soyong constituency kalong ka history bagi longdien ki mandien ki jongi kenong kadai hak tu kapur hak tu si how to them bagi kibe ki pa ki jongi ki hinmen ki jongi kilale ya ka badai pan pelong yangi ki longdien ki bamenta bangin suk ngin sngan kumne aware na kaliang ka jonga aware ya pi iwe to ay kti ka diang kti kaman ka jong pi panetrai lang nang ne sakhaman bakum no pan ngin clear ya gani ka jela ka bai ka jonga ba ka jong pi ka jingi ai lan ti ka jongi ka dang mayan nang ne ka dei tang ka jing sedang habang ya kun ya gani election arfulai ya aingo yu play yo sawut ki emale ya aingo yu play sawut ki emale yo wan ngi so thu ba ka dei ka jing pnyat ka jong play ubu yangi ha ka benta ka ba piang parang scam kum bang jong habang alik na gawin ka chaka shkoi pan kum ka voice of the people party but kum sawut ki MLA ki ba upai ba ulang penkop hangi ya ka bor ngawang ya kani gawai na kaliang ka jongi ngin nom no yu upai ta ngin dan senda jong upai ta ngin ya khun ya ka jinge ka jong upai ta ngin ra ya ka jinge ka jong upai ta henrei ha ka ju opor rupan dong idong kam rupan po pai baru undan senda patgi kahanta kan kalong kapur bangila pan wanra ya kecing kela kabalong kecing ku na kamta kalawai pat kapateng jogi khun kikti ki jonga ba ka jongpi na kala ka jonga ngamdon e su na su wer pi tu ngine trailang ba ai kti ka diang kti kaman ka jongpi ngin ya pentelun ngin ya khlepat ya ngani ka jela ka jongi ngin pen keladur pat ya kani kecela ka bai ka jonga ka jongi nang ba kari India baro kawai kan tip ba kani kecela ka jongi ka deisha kecela ka bu play la kerku kerpang yangi bat ba kiwai kecela ro kan tip ba kani kecela ka bu play udon ringkat
bat nga bat phi khublai sibun khublai sia jarmu ublein kurkhu